Indians proud. Synjuk ki Khasi Author Society hakini ki banai ban wan kin selit ban Iakynduh ban Myntri Rangbah do kari Narendra Modi ban Myntri ki tanat kampo yeng Amit Shah ban Yakran halor ka jing penrung ya ka ktien Khasi ha ka khirnit ka bapra jong kari ti sanchar kari India. Habakran berkilat pathai khubor ud President ka Khasi Author Society I Dr. DRL Nonglat ila ong bakin pen bori ka sorkar ban wan ra ka jing itho ka ktien Khasi. Shu Dr. Nonglat ila ong balada ka sorkar pedeng kan sara yakni ka mat haka parliament kalong ka batik na bakani kan salong an. Shu ila benrap balada ya ka Citizenship Amendment Bill ya ka bala yo jing persya ka bajur na ki patba kani ka jela bala penlong an ya ka haka parliament kumta la khmilenti baka jing itho ka ktien Khasi ru kanam dan kanu ka jing persya na kinu ki seng san perthai. Bat kenturu ikini ki National Party ki batrai kam Meghalaya bat ki Bombay ro ngiron kam ya ki kersian lang jong baro. Bat ka ba kongsan kalong ba amdai tang ban Syukran. Henrei ban sim ya ka Sinjam ban ra ya ka bill hapo parliament namar dai tang kata kelenti ke balak ban penrong ka jingkren ti kalong tangkum kinong dawa hanrei ki badan ha ka darbar ki basyong ka darbar lada dai ubreu simet udkhot simet jong ka darbar lada usim ki sisa dai ban ra ya ka private member bill laki menjur ne kim menjur haba la bu ha ka yeng ban yakren katakan sawa khamjam